jing don benta ka jonga haka politics ban haka voice of the people party kamong bet ban ai ka ti kamon ka ti ka diang na ka benta kini ki riu rang ba ki ba don ka ka jing thu ko ba pha ya ban bonra ya na sincha ka khadar ka ba khoi ba ka sincha ka khadar ka ba pe na ka benta ka jing long ka pang jungi kum ka jaj ben riu kata ka penmong yang bangan don benta ya ka ban pinskan ya ka ban don benta ya ban pinklan ya ka ni ka party ka voice of the people party henry ka jing penyat pasta ka jong play yang ngai ka ni ba ka dai jing penyat ka jong play wat lang am sem chu ya ka ban yele election henry aba ka party ka ibet ya ka ban penyang hagani ka by election ya la pindan ya la ka jong ka mon ka jonga haga jing penyat ka jong ka party ban haba le ji jangan ban don banyele ye ke election ke ai ba kwa ban kren dolong ba nga long tang unong tre ubarin jong ka party haba ile ye ke election nga kwa ban pensu tu segi pai ba mga long unong tre jong ka voice of the people party but kum unong tre jong ka voice of the people party nga don ye ka thong ya ka ban pen urnong ya ka jing front ya ka ta vision ya ka ta jing ya ka manifesto hi jong ka party but habang ipet ya ka voice of the people party ya ka ni ka grand na ka portion for bangagwa ban banru hagan ni ka janli ka nongrem jong ka voice of the people party ka nongrem ka bakhan ba bat ka pinya phe na ki way ba ki party hang ni ka jala ka jongi but om tang ka jala ka jongi nga nur bangong ba ka ba pinya phe ya ka voice of the people party na ki way ba ki party hari india hi kata kalong ba ka net haga clean politics kata ka bang yele election krem na pindi upai ba dagi tingka bat ban ai bat kata ka jing sekri ka ba khoi ka ba suba ka ba like ka bam sat sha ki pai ba kata ka ni ka nomrem cho ka voice of the people party